Ai ngộ yêu play ya ke jing penyo jung utrai ya ke dekalat ke ke kobu ke bekrau mangan yo banuman shifi gi kon jung be sa chi sien pat de ke ktien ke be em ke jung utrai but bau play on yo ban ker kui pi de ke ktien ke jung utrai hang no be pidan pi pe pi shash kon ya ke ktien ke jung utrai but dei tang ke ktien ke jung blei ke balak ban pen kala ban thau dur thamai ya ke jing em ke jungi Jisu ang nega gospel nega jong Matius kala nang besau ke dikot ke besau ang dikintin. Henry ule ye tu badula ong la tho bom tang da ukpuhi ba un im ubrio. Henry de kiktien baro ba mi no nega shintur ublei. Kade kiktien ke jung trai ke bang kwa ban ye benta bat pi hai gade gupuan ke benta. Jisu ang om tang da ukpu ubrio diem de kiktien baro ke ba mi no nega shintur ke jong ublei. Nga bat pi ngi em hagan ke pertai ke dei tang de ke ktien jomble ke ba shang ke ba bat ye ke jing em ke janga ber ke jim ke jompi ke ba penla yang ai pi kum ni ke mingilong ke dei ke ktien ke jom trai bat hagan ke puar ba bentang ke kwa ban ye benta bat pi ye ke wei ke nong rim jong ke ktien ke jom trai ban bau play un yo ban kerku ye ke jing ke jompi bat ke ni kalong kum ke jing pensha ye ke jing keli je ke ba bon ke ba jikeli bhai ke ni ke jing keli kata galong kumno ban pendon kam ye ke ktien ke jeng ublei ha ke jing em ke jeng fi kedi ke jing keli ke bang kwa ban bu ha ke ku par bat bangan jubab ngadon fin rip teli ki pon kumno pin pendon kam ye ke ktien ke jeng ublei ha ke jing em ke jeng fi ke baman le ke sngi damar ke ktien jeng ublei ke ktien ke ba em bat ke ba don bol ngim nang ban pendon kam ye ka ngadon pi ting teng kalong useless jige jing bujumpi pila puli yeka pila tipro yeka dirga country kam yifi kadau ke jing bom nang ban pendon kam ye ka ktien ke jong play ka kwa ban pen yifi in riu teli ki kendon ha ga nego puan bementa kumno pin pendon kam ye ka ktien ke jong play ha ga jing em ke jong pi ka ba manla ke sgi kani ka de ka benta ka banga kwa ban pen yifi ke nego puan bementa kumbang ala puli fi gede khot ke bau jisu om tang da ukpu bo briu on iem henry da ka ktien baro ka ba mi no da ka shentur ke jamu play ngi iem da ka ktien ke jamu trai ka ba shan ni ke perthei ka ba ngi iem manga ba pi hadu benta gede ka ktien ke jamu play tinga kwa ba dong pi ki kon ke jamu trai he ke ku pon ka long ngap ba shas kon ngan pni ka pon ke manen kong kumno pin pendon kam ye ka ktien ke jamu play ha ga jem bi ke ne pendon kam ye ka ktien jong blai kum kata ka jingbam ka ba kenjaman siem ka ba manla kesngi. Use the word of God as a spiritual food in your daily life. Kani ka ktien ka jong utrai ka ba pidon kam ban sutu hai ka jing jong pi. Pendon kam ye ka ktien ka jong blai kum kata ka jingbam ba kenjaman siem ka ba man kesngi hai ka jing em ka jong pi. Kum ba pi penbiang ka bam haga do jempi ke sha step ke jingbam sngi ke jingbam mit bat kiwi ke jingbam man pen ba pi pendon kam ban te ye ka met ke jempi kiwi ke jing ma pi bam ke jingbam bat nga kwa ba dong ifi ka ktien jomle ka long hadu kata ka long ka ba don kam ye ke jem jengi kham tam e ubange ki bala shakri utrai dan da pim tip ye ka ktien jomle ka long pi kan ngat penlong sudah thli ye ke jeng jempi pendon kam ye ka ktien jomle kom ke jingbam ba ken jam siem ka ba man le ka si tongan puli fi ngan ai fi ki diki di khot ne ka ktien jong trai ba nget ke ne ka ktien jong ble kam ai bori ka jim jopi ngan puli fi ka bo jisu ang ne ka gospel ka jong yanes ka nong ban rio ka de khot ka balai pusan uang e diki ktien sngam tiu jisu le tu ki ngangalong uta ukpu jong ke jingem jar ubawan hanga on than bat jar ubanget hanga om sliang lanuru kadi ka bentang ne ktien ka jung trai pendon kam ne ktien jemli kum ke jingbam ka ba man la gasgi u jisu ulang ukpu jong ka jingim wanga ngalong ukpu jong ka jingim jar la da unu le ne kanu ka snu than ka snu sliang wan bam yau tau ukpu bat pen ja sliang bat pen kedang ong u jisu kris tika ni ka ba pendon kam ye ka ktien ka jong utrai ka de ka ba don kam hadu ka ta kum ki kun jomle ka ba man la ka sngi kum kata ka jingbam ba kenjam siem
Om day ban su puli ka ktien jong blei su bu no akum tu kan su long kum tu hi ngan ong PM. Kam day ban long kum ta ki khon ka jong trai. Ka ktien ka jong trai ka day ban long ka ta ka jing bam ka ba man le ka sngi. Haba pi tiet yo khao ha yeng kam day ka ba pi mot ba pi su bu ang tu ban pen I ba pi don khao ha yeng. Pi hap ban shet man ka step man ka mit man ka ba pi don kam ya ka ja ban bam. Ka kwa ban ong pi ki ktien ki khon jong blei ka ktien ka jong blei ro. Om di tang ba pidon ka Bible hayeng jang pi ban subo haki almari ban subo haki sendok haki nu de jakabo re siam ye ka ktien jang oblei kum ka ta ka jing bam ba kan jaman siam puli ye ka ban ba ka ktien jang blei kan te ki jing long jing em ba kan jaman siam nang ta su ro sakawi ka de khot ne ka ktien jang blei ka ba u job uang naka kitab jong job kal nong ka ba ar pulai ka de khot ka ba khat ar ngan puli ka ni ka ktien jong trai ka ba uang kum ne sngap ngam syam la paidin na ki hukum kirmiang suntur jogu ngala kam ken show ye ki ktien ke suntur jogu ban ya ka jingbam badon kam ujap uday ubreu jaga jingat u ang ngala kam ken show ye ka ktien ke jong ublei ban ye ke jingbam ka ba don kam ka ja ka long ka ba don kam hadu kata kata henry ka dong epi ha lan di ka breu ka ba kenjaman siem breu jang ublei ka bala priang utrai ka ktien jamlei ka long kam don kam susu ujam pu sumutu ye kata ngala kam kan su ye ka ktien ka jamlei ban ye ka jingbam ka ba don kam ti ban pendon kam ye ka ktien di jamlei ka long kum kata ka jingbam ba kenjaman siem ka ba man ka step ka ba man ka sngi hak nu ka por ba pidon kam kadi ka poin ka baningkong ban pendon kam ye ka ktien ka jung trai bat ka benta ka ba ar ka banga kwa ban peni fi ka step ka ba ar ba ki khon jong blei kini ban use ye ka ktien jong blei ka long kum ni kum ka jing shai ha ka por jong ka jing dum as a light in a darkness time kum kata ka jing shai ha kata ka por jong ka jing dum tliu tiu ka ba kenja man siem haba pim nang shu kum no pille kum no pille kum no pniai hakum kata go por pendon kam ye ka ktien ga jongblei nambar ba ka Bible ko ongkom ni na ka sam ka nambar ga ba shispa khat khandai ngan puli fi ni ka ktien jo trai sam ga nambar ba shispa khat khandai ga de khot ka ba shispa san ka ba ong gi gi kentien bat ba ka long ga jing shai ga jing kar khu e ye ga jing ba jingi nan pen yo sngo ni ka ktien jo trai sngam ka ktien jong me ka long ke syarak iki kijat jonga bat ke jing shai ha ka lenti jonga penon kam ye ka ktien ke jong blei kum ka jing shai ha ka por jong ke jing dum jong ke jing kutlat jong ke jingim ka don de ka por ha ka jing ya kendo jing ya lenti kum u banget ne ka banget ka por ba phim tip su kum no phin le la dum lot ka baneng ka mariang kwa ba dong pi hakum kata ke por wat nom lek pan jengmut na nu ru na ka perthei henry lek se ka ktien jomle na ka ktien jomle ka long ke jing shai ye ka ka lenti ba piai ki kon jomle ka ne ka long ka ba don kam hatu ka ba kata ka ktien ka jum trai pandon kam ye ka ktien jomle kum kata ke jing shai ha ka lenti ya ha ka ba phim tip su kum no phin le kani ka jingi kai ne ka ktien ka jum trai ki por je ka jinge ki por je ka jingkut lat ki por ga jing shayong ben siam ki por je ga jing ele ha ga jing ma ga chi tom ga jing pang phim tip su nei da pilet che ga ktien jong u blei ka ktien jong u blei kan pen I lenti kan thau lenti thamai ya ga jing em ga jong pi kata ga de ka step ka bar ban pen don kam ye ga ktien jong trai kum ka jing shai ha ka lenti ba phiat ha ga jing long jing em ba kan jam siam wadam su thu bakala ngakran ye ga ba kan jam siam ha ga de gu por ba menta ka step ke balai kum no ban pendon kam ye ka ktien jong utrai how to use the word of God in your life kani ka de ka benta ka ba ngakwa manong I fi kon jomle ka ba don kam e ha ga jing ba jangi ba pinang ban pendon kam ye ka ktien ka jong utrai ta pinang ban pendon kam ye ka ktien jong utrai oh enjoy amen Namar balai ka ktien jong blei ka long ka jing kar khu hai ka jing jingi ka balai ka long pendon kam ye ka ktien ka jong u blei ha ka por jong ki jing pensoi ka ba pi ye kendo hai ka jing jong pi use the word of God in the time of temptations ha ka por jong ka jing pensoi le ka jing sha pensoi jong ka jing im sei ye ka ktien ka jong blei
Namar da ka ktien ke jong ublay pinjak no tiaw ya kata ke jing penshoy. Namar ke jing penshoy kalong bay kum gi kenja yu nong kenja influence mo ka ba pipim yo i. Reka don ka bor influence ka ba influence ye ka mindset jong vi ye ke jibut perkat ka don nut ki khamat ki score jong vi kala turi ka bor jong ke jing penshoy. Ka kwa man yalam ye pi sha ka da ga besniu ba pin poi be sha ka da ga besniu. Pimla man yele daladi. Pinamla hakum ka dugo por habakala tre ka dik jabor influence do gijik penshoy magala tre gijik jupi. Pinamla da lele. La da jin ba pila Samson wa dei banla. La da jin bala u David u la dei banla naga Bathsheba. U Samson naga Delilah. Henry dei bang mla tinga kwa banong ipi da pimla use panon kam no daga ktien ka jung trai. To kan peni fi ka bau Jisu ang daga gospel ka jung Matius kala nong ga basau ga khot ga basau ka bang la puli fi menengan puli sa chisien ga daga ktien jung trai ka ba ai jing shai. Ya ga jim jebi kan ai men sim ro shibon ga jim jebi ka bau Jisu u ang kum ni. Kani ga digo por ka bau Jisu udan ha ka jing duai sha jiniet ka basau pusngi sau pumet baru syaitan uan ban penshoy u Jisu. Bat hagade ke jing penshoy u Jisu u sei de ktien ga jung trai. Haga por ba pidon ni ke jing penshoy sei de ktien ga jung trai. Wat dan pen i de ki ksak na pi pinam la. Wat dan pen i de ka nung pinam la. Re de ktien jung trai u Jisu u reply ya u syaitan ga de pot u ong kom ni. Hen reu le tu baru la ong. La tho bom tang dau kpu hi ba u briun iem. Reda ka ktien mara ka ba mi no na ga shuntur uplay. Ka de khot ka ba an gan puli. Ka ar bat ka ba. Kan puli de khot ka ba lai. Ti ha ka ba utang nong penshoy ulawan ha u ula ong la damelong u kuon ublay to hukum yakini ki mau bakin long ki kpu. Kani ga de ga jing penshoy ya u Jisu. Ka jing penshoy barabar ka wan bit ha ka ta ka subject ka ba PPL. Pidan mata ke jing tulat lagi kemat ke jing percaya kan rung lagi kemat. Pidan mata ke jing tulat lagi skor kan jing percaya kan rung lagi skor. Pidan mata ke jing percaya hau telit kan kerwit hangda. Ujisu dan haga jing tangan haga dugo por ba fasting ke jing percaya kawan haga jing tangan. Tinga kwa madong ifi de pidan ke jing percaya haga berai kan tre hangda. Tinga kwa madong ifi ki kon jong ublay da ka ktien ke jong ublay penjak persya ya kata ke jing percaya. Ujisu ukshim ya ga daga ktien ke jang ublay ujisu de ublay re usay ga daga ktien bat uang yu setan om tang dau kpu berun iem henre daga ktien barak ba mi no daga shintur ga jang ublay bat ujab thiu yu setan kwa menang bagi kun jamblay penon kam ya ga ktien jamblay ha ka por jang ga jing sha penshoy le ne ka por ga ba pidan ha ka jing penshoy ga pim dan lat shu kumno pin like pim tip shu kumno bang like pim tip shu ringa kwa menang bagi kun ga jang utrai onda pi penon kam pi sei de ga ktien ga jang utrai ka tu ga jing penshoy kan le ne ga jing pi barbalai ha ka ktien jang ublay don ga bor pi Namar baka wega jinja nega Bible ka mari ka ongkom ni haga dugu puar pe depet nega gospel nega jong Lukas kala nong ka ba ningkong ga de khot ka ba ngan puli fi ga nega ktien ka ba ka mari ka ruai hedin ka ba ka yo kamba na ublay kala nong ka ba ningkong ga de khot ka ba lai pu nio nega gospel nega jong Lukas ka ong nega ktien na ba ka weru ka ktien na ublay kan omlong klem ka bor ka ktien jong ublay ka don ka bor tiban job yo setan da ka ktien ga jong utrai nimar haka don ka bor jong ublay step ka basau ka banga kwa ban peni fi ga ni go por kumno pinius lan di panon kam ya ka ktien ga jong ublay ha ga jing em ga jong pi kalong panon kam ya ka ktien ga jong ublay ha ka por jong ka jing ling a pisa mensim panon kam ya ka ktien jong utrai ha ka jing ling a pisa mensim ka ba pipi ya kendo pimat ha ga jing em ga jong pi kadai tangga ktien jong le ka ba penja asliang ya ka jing em jong ulan ni ka bangai pidon ni ka jing ling a pisa mensim kumno bale pim tip shu akwa madong ipi ki kun ka jong utrai panon kam ya ka ktien jong le kamau ya ka ktien jong le ka Bible ka ong kumno ha ba pidon ha ka jing ling a ha ka jing no mensim ja ka jing em kumno pile ding ding pi mot ban pen shong no pen thia no pen pet no no pi em penon kam daga ktien jong utrai u Jisu ang daga gospel ga jong u Matius
kalau nong ke ba kat way di kot ke ba ar pu pra wang di kikintil tuan hanga pi baro ki ba thai ben ke ba khia ke jingkit tingan penjam pen sting ye ke jingkit sangap ikut jable kat kata ke jingkit ke ba khia ke ba pidon u Jesu ukular lada piwan syaka ketin maru Jesu ulang uktin jeng ublay Yohanes kalau nong bandingkong di kot bandingkong u Jesu ulang uktin jeng ublay da piwan ha ka ketin ha uktin kadang pi un siam ye ke jingkit ke ba khia ke jingling a pisa jabli ke ba kum do man le pim tip shu ba piwan shu Jesu pin siam ye ke jing ja than ha ga ben siam ke jompi nang ta shu ro pin pe naga gospel naga jong Yohanes kalau nang ba khat sao ke di khot ka bandingkong uang ye di kintien wat ki kuslai naga do anot jong pi baro to nge pi hanga nge thau blei ukpa kedi ke jing sha naga ktien ke jong blei hapdeng jong ke jing ling a pisa mesin ke jing lengo jong ke jing kum no pin le pim tim shu ke jing kya ke jing jing ling a pisa mesin pim tim shu tapi itu ia haki parlok lani haki baying masa merusku mentoy syu semua kim la syu menyerap lam ni gede jing kya jing ling a jing lengo men sim jeng pi ka kwa mana bigi kun bil hakum gede ke por lech se ka ktien jeng bele sim ye gede ktien jeng bele pen bana mi ong tuan hanga pi ge batat bigi bekia jekit ong ma piro nga wan hame nga nget ye gede ktien nga ling a nga kya pisa men sim nga wan ban bread sim ye gede jekit bakia pen siam ke jeng jathan sting kedar sting wanam kit hada de mo ai ho Jesu u balong u play jengi nang ta ke puan ke besau la ne ke step ke besau ki banget kum no pin pendon kam ye ke ktien jong ble ke de kane ha ki jing snow si ha ki jing snow marway jong ka jing im penon kami ke ktien jong ble ha ka por ke pi snow si pi snow marway pi snow kenja ha ka jing long jing em ba kenja man sim jong pi namar ting ting ha ka jing ya lenti ha ba pi sabat aba pi sakri utrai ka don ke por pi snow lonely pi snow marway pi snow kenja ha ka jing ya lenti ke ba kenja man sim ha renga kwa ba nong bigi kon ke jong ble ha kum ke te ku por wan syaka ktien ke jong ble bar bau Jesu wang dalele ngandam kentai no shabar pinom long marway ngalong lembat pi ka we na ka kerteng ke jong Jesu ka baki angel ki penmana hagdu ko por golong ba Immanuel uni uplay lem bat nga bat pi undar kat langti hakata ko por jong ka kim khai jong ka jing ka jing snow si man sim hakata ko por jong ka jing snow marway jong ka jing wan she ka ktien de ban just ke ni ktien ke jong trai pen kam ni ktien jong trai ngam long marway utrai udar kat lang bat nga trai ulang udang ap lang brot u bah janga uya lam nga pen shat bor ke jing janga to ngen lech ke ktien ke jong trai u David urwai ke ni jing urwai naga kitab sam kenamar ke ba ar pulai ke de khot ke ba ngan puli pi ke de khot na do ke de khot ke ba ningkong ngan puli pi pe u David urwai ne ke jeng urwai namar ke sam ke de khot jeng urwai jeng ki Israel to ngan puli utrai ulang unong ap lang bro janga ngan om kerdu upen tia yang ai ki jeka plang bejarngam u ya lam yang harut ki ke ba jai upen pai pat ke ben siam janga u ya lam yang ada kelenti ka hok na ka benta ka kerteng jong shisha langa ya iru hakatam ke serngeu ke jengyap ngan om syap tieng ye ke besniu namar me don rikat mami bat nga uding du madu shandu jeng me ki pentengen janga me siang ye ke mi ya khamat janga hakmat kinong shun janga melesle ye ke kli janga dak om pneng ka kuri janga ka shlei kun jang ublay penon kam yang ke ktien jong trai haki por jang ke jing snusi ke jing long marway haga piat ban sakri utrai gul si pidan marway om dan bado ban ye yeng lang ban ye sakri lang haga jing ya denti jemi ban sakri utrai ngakwa badong penon kam dengan ke ktien jong trai kan long ko bor ke jing bejeng pi pen sngow sngan pen sngow yo bor tiki kun jong trai tiga ni ku puan mementangan penifi sa ke bakat du ke puan ke bakat du ke sedap ke bakat du kum du pin pendon kam ni ke kin jung trai he ke jing jupi ke di ke ni
haba pipang pisitom kedon kepor pipang pisitom wat nemut haba pila syakri beli pimpang su kata kalong ka babakala wadam pediang ro da don baong ifi kata ke jingpang kala ban lech senu tin ripat de kan de ban lech no kadam de ban songsa pa de kamet ke jong ulen jong ka brio ke jingpang kam da de ka bawan no fetan kam da de bawan no blei ling ba ki jing na ba ka pur na ka mariang ro ting teng ba ka kluj ha ka ba shit ha ka ba kriet ha ka ta ka rukom ting teng kum bakla ban bam da kum ni da kum tai tin re ka de ban lech no tinga kwa man ong pi hakum katang ko por kum ki khun jong oble kum no phin le ong pi penon kam dengan diga ketien ke jong utrai kan pen ivi nega kitab jong Isaiah kana nong ga san pulai ga de khot ga san ga bangan pen ivi ga diga ketien ke jong utrai tangan puli ini ketien ke jong utrai ga bang kom ni henry la pen mong yu ni na mar kiren kang jongi la pen luwet yu na mar ga jing le bom hok jongi ka jing pen shitom ga jing suk jongi kala long halwar jongu badda ke jinjam snam jongu lapen kia yengi kani ke de ketien ke jong trai ha kata ko por jeng jingpang jeng jing sitam sim ye ke de ketien jebli ong daki jinjam snam jongu jesu ngatai bang kia na kata ke jingpang na ke nu ke jing ke nu ai ke jing penon kam de ketien jongu beli om dei ban hala bri ban ki sala sedi setai penon kam de ketien jongu trai haba pi penon kam ga ketien jong lei kata ga jinpang ke itu e ga ketien ga jong trai namar baro e ga kerteng jong trai ki itu ki ksoj ki itu e ga kerteng ga jong trai ti de na ga daw ko am nang pi penon kam e ga ketien jong trai hak ne ka rukom bar penon kam e ga ketien ga nang pi ga ketien jong lei kan ne junom ne ga jong pi sim sei de ka de khot ne ga ketien jong trai kum ki kuli haba ki riu thama ki le che ga thama ki di ban kre ki kuli berkilit seketama habam don kuli su ki tap kuli biang ngakwa badong epi ubanget berkebanget kelong ka ketien jong utrai kadai kata ki di khot na ka ketien jong utrai ki di kum ki kuli ban siet ki nong sion ki bawan ban yele presya kadi ka ketien ka jong utrai ka bangakwa ban pen ifi ki ku puan ban beta kumno ban pendon kam ka ketien ka jong ublei ha ga jing em japi ka man legasngi sim ye gini kin riu tali ki kendon nega ketien jong utrai ba nganget kan long ge jingker ku ke bakrau ban hadian tapi penon kam ye gini ketien jong utrai si youtube lam ye ke e ke ba pi sem jingkla sem jingmut thamai ha ge jing mu jong pi ke ba man le ke sngi play jaga jing suk jaga jingker ban undar kan lang bat pi he ge ni gu puan hang no pi don ngakwa ngan duai lang bat pi he ge ni gu puan ba menta pediang train penkia pediang train aibor ban pinla pedon kam ye ketien ke jong trai kum ma pi jupuli ka man go por tangin duai ga ni go por a play janga ngawan shime ke duai ga ni ko ne trai ke yo sngo ba sha skor ga ni ketien jam trai ga ni go por ga de kren no ye ga jing kia ga jing plat ga met ga men siem ju trai aibor ki bekin la ban pedon kam ye ga ketien jam go trai ha ko rukom ga bedei haki por baro jaga jing ya nanti jaga keduk jaga sham ble kum ma ki ni kin riu tli kin nuksa ka me ai he ga ni go por penla pelong ni ko ne jam ko trai bikin penon kami ke ketien jam trai haga de kalen ti ke badai ko trai bikin la man yang persya ye ge jing persya ke bon jat haga jing bujuki ai ngo jisu men ngau ye ge jing duai kerteng jisu banana surat ngi duai ngi pan ban ngi ai ngo i trai amen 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 plain gar ku ipi ko bli shibon ngi si sempat na ko we part ka video amen amen